Hagashnong shela hagathan griwar ki khna bat ki samla ki badon ye ki sap ye lekai hakijing ye lekai beper ki donru ki bakham pelle jingmun hakijing ye lekai jingi namar ka deiru gashnong ka badon markhap bat kawa umyam hakaba ki khna bat ki samla ki jusmat panlet pengat hagani kawa kabas ngau tenat kalong banadu ki khndiat snem balalet na kani gashnong lami ru ki nong jingi ki patibet bah bat kani ka jing tibet jongki kalapau hadin ka jing penslur jongki babon banet yashimentaru ha ki jing yakob ki balong ha ka jalla bat shabar jalla ru kumju Hakini kena teka interest kamut bet naturally kelalong namar bangi dan kawa hang ni kijuan sum bet ni hasnong kia sultanat kini kena kia sultanat itu baka sakadi ka jaka ka basyet ki sultanat banwan banyawan jingi kan kunyawan sum wan hawa te kia bagi sum kia jingi tekum tu kalong build up he naturally ka swimming haki kasap jingi kawan hakata ruka kasap ngan ong kamut ka testament jang kini ngila ban ka medal semua kila wanra hadu sanpo tuli ke medals kamut kini kila de ki bobet do hang ni hastiat jongi ma haka kani ka jingi kan ka sport hakani ka sports kila de ki best in the state te namar bangi ngila long bless bangi dan kani ka wa hang ni te kini ki khana nadu bakidang red kila sedang ban jingi nadu badang red kila enang ban jingi kila practice hang kila ya ki jingi muja kam tu handai menta Lasan rius nem menta ngila ala banyalam ya kini sya kini ki competitions kan ki bajulong hasilong ki hak kini ki state level ta hadian kum tu labun kini ru ki balalej haki national levels ma te katahi nga sedang ya kani ka jing la kai jing na naru dang red te ngiji hangi hawa ngim don pool te ngiji kum tu ngim nang ki teknik Hendai ngasngop tenat bajingi don ini na inong yalam jingi ide komen like mon ki bangi shekot idada te ide yalam yangi ngimnang banjingi mo teknik hendai I mean semingi yalam yangi ban kai ha Shillong kadang ka competition kadang sidon ki competition ki papen mi da ka MSA inde ma iken ibaken tu yangi ba I mean semingi bangi lek jingi ladang ngimnang ru yalam be ong ba Dek akai bet restom pinsala. Tehenengi katai I mensim mengi ya jingi ngim dan pul hendai I mensim bet yangi jingi hang ni hawa. Te takadang miasa sengop tenat ban ya jingi. Ngas dang jingi nadu senam arjar khanreu. Layalam yangi ru daka klub yang belas sport club kabayalam yangi kim ki khana bangin nyalek jingi satesa Shillong. Hakata kasin kabalet kabaningkong ngimpat yok medal haktai tengi persang bayan jingi hawa tes kumta ngi sayok tatar kim medal ni practice kumtu kanta steng kumtu ngi practice ma arsen stay shisngi mentala kattu kat nisnem kumni kini ki khna bat ki samla kenthei bat chinrang jongashnong shela ki pulut por ban kilan met ban pentebet bat penjana yeladi hakani ka jingile akai da bon kenta man la kasngi ban penjana yaki hakani ka jingile akai la shimkhiaru da kaseng young blood sports club shela ki balapin pawru yaki jing baki kendu lada ka sorkar kamphai khmat che ki jingdon kam jongki
namar ngi menswa kum nakaliang jong ka club ngi ju penlong ya ka youth week hakaba ngi provide ka platform kanya kini ki khana bakin le kai ki jong manla ki sports kum ki cricket ki football ki running eta ka kum ka way ka bentang ngi ju bu bet ka swimming ro ti nang tu ki sastang kanya kani ka bakin ya jingi competition long ha singi sedang sang ni poch nong ngi ha pedeng kini ki khana ki banas nong ngi ju bu ya kata ka youth week ka manlau u ha ki port talang Kumentau senam rongin dong don hi hau February lani last week jong January kan sadon kan ka youth week te kamut ki khana hang tu ki yo ban sim benta kan ha ka swimming te nang tu hi longi nang tu hadien ski pat ngi saya lam ki sa ban sim benta ha kini ki competition ki ba penle da ka MSA kan ha Shillong kumbangi hasnong ka jing e kalong ba ladangi practice technically ha ka swimming te kalong bai kumta kumba ki tu ki khana ki laong mene ba ka bejanjar e namar ka swimming is a matter of seconds ma te ka bejanjar e ki kalong launching e te hani hawa ka pressure kaya pair bat ka pool te hapor bangi start ro ki ngimyo ban jump ngimyo starting block namar ngila ban sim advantage na kitu hi ka swimming kumdo ngin start nginyo ban namar sho ban start ka swimming habangi start na ka starting block ngi launch kamut ngi should dive kamut ka tu ka time ro kala safe e te ha bangi practice hawa kumni ngimla ban practice ya kata ti hapor bangi la poi ha kate ka edge ro ka turning ki brio fi ju hi ha bagi swimming ki turn kimju ki shukik bet nang tu na block ma ki sayo e ka advantage kan ki yo ban propel nang tu kan tingi hawa ya kata ngimla ban practice te kasulong kamta hi ka jing e ka dei bangim dan hi ya ka swimming pool te kamut state level to ngila la hi da ka jing trish tom jang kini khana state level te ngila hi ban ya compete tang ba above that ka janjar ngi la dangim dan ya kata ka swimming pool hi ka babyang bangin kinyo practice man kasngi ai kata hi la dangi sna swimming pool kamut kata ki technical aspect baru ngila banwan ya lam yu coach na baru kamut unhikai each and every details kan kamut every time gila ban improve ya ka timing jong ki kendiat ka pool ma da ka pool kamut kini ki khana kin long regular kan ma kin yo ya kata ka mensiam kan kin yo mensiam ba kinum sange no kinum e no ya kan ka sports kan kin nang practice la da ka don ka pool kamut katai ki khana kin yo mensiam bakila bet man ko por mental ada kilit national kumju kimla ban compete kendiat ru te kamut kandan hi kata ka jigsngo haki kiri kajing duk mensiam tang ba lada kadan ka swimming pool te kini khana kan long kunta kan long ka ban kan ai mensiam sibon kan kini khana da kajing tre shitam man la kasngi ban kiu ha kini kajing ile kai da ka ba pelot bon kenta ha ka shisngi ha kini ka wa ha ka lempung ile akai ka ba he do ha ka jella ka badang shidap long shen hari lom garo kata ha ka Meghalaya games kabalong ru kasin kabasan na do pelas dang penong ye ka nakipun ngut kirang bat kithei kiblai shimenta hagani ka jingya kop jingi na kaleng ka jela kini ki khna bat ki samla ka shnong shela kilayo khur hadu san phautli ki takma ha ki jingya kop ha ki category bapher kini ki thei bat kirang jingi na ka kinhun young blood sports club shela kilayo khur ar phulai tli ki takma ksiar ar phautli ki takma rupa bat nyautli ki takma tama kani ka Meghalaya game ka bangi ladap kalong ka jing kun ka babyang hi ngi laya syam ru ya ka presiden ku bangi la syam ka ba lawan HTH tura dan ngaso komen hi ya bangai i markhmat ya ka presiden cho ka eri India ka jing kun kalong ka ba kham te da kat ba na kalyang jungi mo namangim don pool te hasilong kiwe pat ki team mo ki yok ban practice bah ki don tang 25 meter pool ki yok ban launching ape ki biang ka timing ka ngipat ngi practice ang mi hawa ngi don jing shibun namangim don pool
ngi kum ki naka YBLC ngi don kam bahaya ka pool namar ngi launching ba turning kalong ka ba bahaya ngi mo ka shem jing namar ba ngim don hangni hawa tingim la ban flip ngim la ban dive namar kim don te ki ha ki wepat ki team ki bana shillong ngi ki adon ki pool 25 meters nga pet ki diving ki launching ki turning ki biang hengi pat ngi biang tang ki stamina ngi biang bah ki launching kat ni ngi sangut ngi lami ban nyalet na national game ngi dia experience bun na kiru naka national game ngi la hikai ban ki launching kat bala henry nak ngi baro ngi kwa mo ban yo ka pool namar ba dangi lej shimbenta ngi dan kam ha ban nang bah ki teknik te kum ki launching ba turning te ka jingle akai ru kalong ka hi ka ba Dekat bala ngila practice bah bat ngila wanra hi akan nam keburom ya ka sport ya ka club hi baraka senang baraka we. Nakani kejingyo kurta kema haduk sanpau teli tang dakini ki kena bat kisamla ka senang shela kejingkeli ka bami menta kalong. Bagi dei ki bakilan met ban pentebet bat penjana ya ledi hakani kawa umyam kabalada ya keren bat kiriu shempang pat kamlong ka besuk ya ki ban kilan met hakani kerukom. Henry ki don kam hi da kampung hi kai jingi ka bapaka kum kita ke swimming pool ki bajanai. Lada ke sorkar ke pai kmat shisha shaki. Klempep kin miru ki klor jingi ki ban yok kurta kma wat haki pung ya kop jingi ki ban long wat shabar hiru.